Tonga aingo yo play hagini ke por sa sisin pat ba ngan wan ra biang fi ye ke jing hikai hagini ke voice message ka banga jukren man la ka Tuesday man la ka Thursday man la ka Saturday nga rangai ka long ka jingir khu fi hagini ke jing hikai ke ba ngala ai kerteng uburi u e nrai un penyo pat but ngala ai hadu kumba light leaky series ye ke jing hikai. But nga de tip shai bau blay u ker khui fi u ai fi ka jing shai kum no finiat but try but nda ha bau blay u yalam me fi ha gini ka jing em ba pin shakri u try kala banan ka por bau blay buri kanan ka por ka bau blay i fi shipor re walit klet la da fi yai ne ba u blay un pini opat iki ba fi do no ha ka jing em dengan keren show iga tamen lagi sngi ka iga bang kwa ngan keren men lagi sngi ka iga batamai ka bang kwa fin sedang man penai jingmut biang ban sngap iga ktien ka jong blay namar ka ktien ka jong blay ka bang keren nang ni ka dai ka ktien ka badon ka jingmen toy ka ba ngi kendu aga jingim ka jingi ka ba malaga sngi ngam kwa ngan chukren Yagi jing keren ki ba lesi ki ba nom don kam ga jingim nrai ka ba ga kwa ngan keren ka dai ki jing keren ki ba pi yakendu man na ga sngi ki ba pi dai ban long ai ga jingim ki ba pi dai vinio ai ga jingim ki pi la ban job ki jing ga jingim job hi but dai na ka ta daw nga kwa ngan wan ra kum kita ga jing keren nga ga jaka nga drive blay un ay nga ga ktien ga ban long ka jing kr khu shepi ki brio baro na mga tip ni ima ki sngi ki ba la dang im yo sngo ga ktien ga job blay nga kerpat if baro khat ki tu ki ba ju yo sngo ktien ga job trangan ong biang si jisen kumba ong jisu om tang da ukpu bo brio im anai ga ktien baro ka ba mi no na ga shintur ga job blay kalong shisha tek kum ta yangi hangini gi sngi gi ba khatdo aga bingi im ga por ga ba klumar ga por ga ba mso su thau ga por ga ba ka jing ka dan na yeng shabar na hadu ka jing shakri hadu ki bar khat yangi ga perthai ga dan ga jing suda ba mdan nanti yo priyo nga yo iki priyo ki klumar ga ni gi sngi iki priyo dan pleng ka thma ga ba kinjamin sim ga shirkhai bat nga yo ibe gi priyo ki lada kim dan ia ga nongrim lani gi jing kai ga ba dai na ga ktien ga jong blay kam dan jingmut i ga jing im ga jingi but dai na ga ta daw man ta ga singa kintu biang fi nga penslur biang fi na ga jaka but ngan yai ong i ga ta ga ktien ba pidon kam palat ban ngap i ga ktien ga jong blay haga jing im ko jofi man la ga singi na mar kat kum ka shiti shigi nong rom gul nong ko bi shipa wa khat ba khat nyaw ko ong ka jinge ka ja la ni ka nang san ka nang long mo ka ta ktien ba ong ka ja ka man ka jinge ka wan ja ka wan long ka ki im ga jing im ko jong priu dai da ka bu yo snow but yo snow ga ktien ko jong play but man ta ga singi nga kwa ngan pen yo snow biang fi ga ni jing hikai ngan kren biang fi ga ni ktien ko jong try ngan ai biang fi ga ni nong rim na ga ktien ko jong play ngan ngai kini kan pen command fi kan ai men sem fi kan pen slur fi but kan pen long fi ro pen yo i bo play un pen poy fi ai jaka ga pen yo i ya ka ga ba kraw bo play la kular ga jing im ga jong fi nga kwa ngan kren ni ga wai kan nong rim la singin ya pet kat tu kat ni ngandale benia bahai gani nga kwa ngin ya beteng ya gani ngin um ya state ku mga juang nga kwa nganda kren ni ga bang snut ho na ga ktien ga jong play ka bang kwa ngani kai fi mina ga sngi ga dai snga haga bible u play u la bu bet bu renti ya gani yakni ga nong rem mdan brio bala ban pen ken mdan mano manoro ka pertai menta ka persang ban pen ken ya kana ma ka pertai ga dai ga bayle persha blay mo ki jing start science menta ki jing start jongani ga pertai ki de borobar ki de pen kala khongpong ya ka jing bu bet jong blay nrai nga kwangan ong fi haga bible bro ka we u blay u la bu bet bu renti ya gane bat ga ta ga dai ngan ai ka tangi ga ni ga jing kren jonga don kam ban pun shua ban ka kita kedai ke kerteng don kam ban pun shua ban ka ngan hikaya kata nak benta jong fi ngin yelait nak bakin jodo syaga bakin jaman sem ban ngan pen fi nak nongrim jong ke jing kha jing pun ban ngin poi syagi nongrim ke bakin jaman sem na marka apply haga juk rukom haga bakin jaman sem Today na kita kadaw nga ang infina di ko sedang mentan ba haga bible uble ula bu bet bu renti ya gani nongrim ba syuaban khahi deban pun mo syuaban khahi deban pun mdan kabala ban don haga ni ko pertai lemda day ban pun syua ban sa khaya ka
lamda long kum tangan itu ipi ka baklem pun ba ka baklem kha kadai ka bakan jak suai oleh so ai nganong kita gktien ka baklem pun ba ka baklem kha kadai ka bakan jak suai namaru blaihi ulabu ya ka ai ka ai ru ba dai benda pun dai benda kha but dai na kita ka daw nga kwa nganong ifi ka baklem pun ni kadai ka bam dai ka benda ka ni ka kendau kadai ka benda ka mensim paman kadai na ka bodjing dum but nga kwa nganong ifi ka ni ka por ya ka ni ka nong rim nga kwa ngini kren bahama ta gasngi ba Shwa ya ka ba pin kha Donkam na pun ay ka jing im ka jofi but dai na kita ka daw ni kai fi ba ka ni ka nong rim kadai ru aga ba kan jaman sim tangan yalam fi na ka ktien ka jong play ba mongan wan ra ifi na ka jinglong jing im ka bo play la bu ha ka rukom bu renti ka jong u ka jinglong jong priu fi kat ni ka perthai play ong let ka perthai pen kha pen roi ma uang yu adam ka im let ka perthai pen roi ka perthai ka bomot don ka man pun don ka man kha ba haba ki priu ki roi ka perthai dei ba pun choi ki ba don ka man khai ki but dai na ka daw na kwang an pen i fi ning kong e ka ni na ka benta jong pi ba pin sngo tho ya ka ni ka nong rim ba la da ka dai ba pin khai e don ka man pun snga ba ka tien but la da ka dai ba pin pun fi don kam yo simbai uba im kata ka ni ka nong rim ka ba ngakwa pinda pelet jingmot ba na snga ba ngayon idan gibriyo ko shudwai shukwa ban yung ino bo play on jupa bo play on nga kwa nga nang fi wale klak bo play udon kani nong rim bala na ka day ban ka day ban pun bat bala na ka day ban pun don kam yo sumbai ba im kata ka day ka nong kanong rim wale juwai ba pinyo khon na dam dan la da pi klempat le yeng briyo ngani tu ipi wale kwa ba ki briyo ki khon jo pi ki khon la da ki pat le yeng briyo judan briyo ba bet kli ubakwa banyo ino ikiksiyo haba ki khonjong ukidang samla lada fitay banyo ksiyo ngani thu ipi fidon kaman tip igani gawai ba fitay bin snow thu igani gawai ba ki khonjong fi fitay bin yo i ba kin don brio ba ngani thu ipi nda haba ki lishong kurim ba ki la ya don la ka ying sam pi pulina ki ktin ki jong play filap ba ga bible ko longum tana do genesis play la bu ben ba de nga ta daw yo i ngini ki singiru ngani thu ipi ki ying jong pi nda haba ki khonjong pi kila yo brio kala yo ka brio ba nang ta de kala dan ke jingi day apdeng jongki bat nang tanda kala dan ke shong kha shong mana apdeng jongki bat abang duan sembai ba em apdeng jong brio bat ke brio ngani tu ipi kila ban kha ban hang ta pi si yu i ke sedan ke jingpun bat hang ta pi si i ke dan ke jing kha de ne ke ta daw nga khwa ngan kren ne ke ne ka ba kin jado sha ka ba kin jaman sim bala de day ban pun day ban dan usumbai uba em bala ki dan ke brio ke ba pli ki bam yo khon ki bam yo khon nda day e na ko no daw de hi bo sumbai u khlem biang baru sumbai jong brio khlem dei im bo biang ba dei ne ka daw mlaban pun ai ruya na khwanga na infila daga dei ban pun dei ban dan usumbai uba im ngan wan ra ifi che ka bagin jaman sim fim tip bala da dei ban pun dei ban dan usumbai uba im kat kum kini ka bible singap angan pening ifi mo na katin ka jong try kini ka dei ka way na ki nongrim ki ba ngakwa ba pinum yait light na malal fi yait light nang ne bin poy ka jaka ka ba ngan ong bai kumta pin poy ge jaka ka ba pin klumar no mlei try nga khlem yo ai ge jing im balei try ke jing im jonga ka khlem poy shenu shenoru number ba pi khem so tho igni ge nongrem tong ini plate bat nga na ka shiti shu petros ge bening kong kal nong ka bening kong ngan puli fi ne ge khot ge ba ar po lai kong habala pen kha ar sin pi om no sumbai wa sep andre bom sep de ge ktinu blai ge ba im bat ge ba yaisa fi iban pen kaya ki brio jika jingla ka bomodru dan kami usumbai ba im ubalong ka ktien ka jong play na ka ta dawla na ka dai ban pun pidi pin don yo sumbai ba im ngakren joy ka jing pun men dai gisngi la da ka dai ban pun pidi pin don yo sumbai ba im usumbai ba im habang ngakren yo sumbai ba im wat haga ba kin jado ro ngan ong ba ifi ga ni ga por ngakren ni gitu ki bam dan khonan ktila da fi kwa ba blame ne ka kamba ga jing im ko jong fi don kamban yo sumbai ba im ngam da kren tang ga ba kin jado ngakren ni ga ktin ko jong blame namar haga ni ci ti petros ga bening kong kala nang ko bening kong ga khot ga ba ar pul lai da snap hangan pude biang kong habala pen kha ar sin fi no sumbai ba sep nrei ubam sep da ktien u blay ka ba im bat ka ba yaisa
Fi ngan wan ra fi na gani Bible ngan na kren jrong ba gani Paul se ngini petangi gani emre nga khwa ba pinda yo gani nong remba nda khar sen kamot haba ki briu ki kala ka bomot ro dai badan ba pun manora mano dai badan nda haba ki la pun ro dai ba ki dan sembai na ka tien ko jong play but ade nang ta ki sala ban khai ki shi ki kala ka bomot ngin se poi shita shrian ni ka bangan sekren re ka banga khwa ngan kren man da sni pinum la ban pun na da pim dan ni sembai but ubang awan ra ning ko nga kini ko po na kitin ko jong play gaday fi day ban pun ban dalu sembay ba im bila ban pun ye ke ege ba im po jong fi la daw sembay ba yap pin pun ye ke ege ba yap ndai la daw sembay ba im pin pun ye ke ege ba im nakata ka daw nga kren na kini ko po ba pide pin sngoto ba kum no pi kwa ban yo i bo play un le ege jing im jong fi haga no ko kom pi kwa ban yo i ba ka yeng jong fi kan yo ban kai ki kamba Bapinyo ban kaya ke buram ko jong play. Bapinyo ban kaya ke brio ke jingla ka bomot. Bapinyo ke yeng ke badap da ke jingdan ringkat ko jong turai. Nga khwang na fi long careful bahai ni. Bapinum pun yo sumbai wa yap ha ke jingim ko jong fi. Hare bapindan yo sumbai wa yam kan mau sumbai udai ke ketien ko jong play. Let's say bila kan mau ngala pudi fi nakani ke Bible ke gospel ko jong Matthias ke nang ko khatlai. Bapin puli nang ni ke ketien ko jong turai kala da kren shai nang Jisu bukrene ke parsi ke jong nong bet pikan mau wan ra yo sembai bo nong rep ulet ban bet ke link how tu nong bet bat ke kren jepang usembai bolong ke ketien ke jong play u Jisu bukrene usembai wang ke parsi ke jong sembai la pi pulene ke gospel ke jong Matthias no khatlai ke khat prater ter nganum de kren jepang brio bo yo snow ke ketien ke hima lani ke ketien ke jong play bat uba snow tho la pi pulene ke khat ke ba arpo lai ong utau bo bet ke kendo bo long tau bo yo snow ye ke ketien but uba snow thu ye ka u say so open me you saw uba sispa sha uba ndre bo sha bo lai bo sha ke kren ke ketien ke jong play ke bangi yo snow ke ketien ke jong play ke bangi puli ke bangi priang fi bon sin ngani thu ipi balai ki brio ki ya ki brio ki ba linki ke ba linki ngamong e ga do ngamong e ki khon ki ti ngi kren ke jing linki ha ga ba kan jaman sim balai ke ri ke jingi ke nong kumne balai ke perthai jingi hang ne ke state megalia ke niam kristan ke lawan de ki spasnam ki brio ke tip you Jisu kile let jing sen henry ki bo pli ki de ki linki suda ngakwa ngan ong pi ki bo khambon hi ki banget ki de ki linki ki ba khlem khai ki we pat ki brio ki ba khlem la ban pen khai ki we pat ki brio chi ki la ka bomot dan ki banget ki ba linki ki ba khlem long ki ba khlem yo ki khlem la le ki kam ko jo play ki khlem long ki im lang sa lang nama bale ngani tu ipi man la ki sunday ki le ban snap tin ko jo play man la ki jing sen ki le snap and they usumbai ba im mo ba usumbai ba long ki tien ko jo play u ba ki yo u khlem de usumbai ba im ba ba de usumbai ba im ba la pi shim yo usumbai ba pi mot ba pin pun ye la pi yo usumbai u ba yap u ba sep kuma on ka Bible pin pun ke ba sep ba pin kai ke bam dan jing mut na ka ta taw nga kwa fin shim khiai ke ne ka bang kren ba la ka day fi ba pin pun pi don kam yo usumbai u ba im nga kwa fin di shai ba gani nga kwa nganom shum mare shikmat nga kwa ngana kren ba hai kata long serious gani nga chu ang ki brio balai ki khon pi pa skol pi da pa shik skol ga ba rem la da videi ki ba wat la da pi dukkan wat no pi sim sa da ram pi delot ki ek bro ban le yu ban pai ki khon ji skol ban ai ke education ga ba biang bagini yo ek jing hi kai ga ba biang bagin dup long brio la shai ji sni ha ga ni ga prtei nga khwa ga nang fi kakat tangi shim kya ye ke jing hi kai ki khon ki ti ha ka jing hi kai ke jing nang jing start bakin ja prtei ka ban kut tang ga prtei ka ban yap tang ni ga prtei ka ba bin da long ru pin kut tang ni ga prtei la da fi da ban invest kum ta le e ga ngam persha ni ga dan ka man ai ga jina ni start ki khon re kat no ngot na pedeng jong ni ki kme ki pa ki ba wat ma fi ki khna samla ki ba da shim kya ye ga ne ba ye ki khon ba ye ki brio ba ngi de ban ra ye ki jing sen mde tang ki jing sen ki ba he ki biang rei nga khwa ni fi ka ba tun kam ka ki jing sen ga de jaka ha ka ba fi let ye ka ban snap ye ka ktien ko jong u blay ka ba im
What it klat e katakan mau ko ni ke jinge le jing sen kam de ke jinge le niam juli ai ngo babi sulap met ki kam le niam sulang ji sen shi kan tan tapi wai no na ta suriam shi pet shi le shi wan shi ong lawan ji sen shi roi shi tem shi mo shi pendep ki kam palang nang ta shi pendep na pi pet klem kha e de ka post nam ka ju shi ka jo ka klem kha e ru em ka klem don e ru em ka ba mi pi kan do e ke jing im suling ki bet ka ba kan jaman sem ka dau baro ka dai ba ngim shim kia ye gane ban yo ye ke jing hikai ka ba em ngim da shim kia na duai men ta ke sngi bo play un pelong fi bala na ka dai fi fin yo I ba ka jing em jong fi kan say so ka jing em jong fi kan mi e ka ba crow ka jing em jong fi kan mi e ka ba ba phim la ban khai e la da pi klem pun bat pinum la ban pun la da fi klem yo ya ka ktien ka jong play ka ba em ka ba long sembai u ba em u ba long ka ktien ka jong play ka ba don bor ga jing em jong aba jong fi day na ga daw nga kwak nga dapen I fi ga ni ga por nga ba fi u Abraham u bleu la khat u ngan wan rabia ngi brio nga situnat ni brio ngan pen fi ye gini gi nongrem pin da yo sngo gini nga ngai kan shai ka dar ga jing em jong fi tang si yo pediang ngi gini fin shai men da gi si ba pinum la ban kai e la da pim yo e ga yo ye ga ktien ga jong blai pinum la da wat ka ba kan cha do wat ka e ga bi pin yo ga jing em ga jong fi la ka long ka song kha song man ka don buram la ka long ki khon gi ktien la ka long kanu ro la da piklem yo I ya ka ktien ka jong play ka ba em finum la ban puni ka e eru but pinum kha e eru em ngan kren shai ka tangan de kren shai ka ta u play u don sumba ba em ngim la ban ya la da fiklem yo e sumba ba long ka ktien ka jong play what you do what you ngani pat do wai shata ngani pat do wai shata em nga kwa nganong fi ka ba don kam ka dei let pat do wai let ngan ong kum ni la da pila pun sa let clinic Walai klinik la dapi klempon ni la dapi empat dan brio empat dan sembai filek klinik ba filek lek siapa klinik ban penis ki doktor ki jipun kan itu ki doktor kin oi pi pi bu bit beduna la dapi lek si klinik ngakwa kan oi pi ka bomot la dapi lek si ki brio jong play la dapi lek pat duai na pi lek ai ber khot la dapi kwa haba pilapun hari haba pimpat pun ngakwa kan oi fi don kam shwa yo sembai uba im utau dei ka kitien ko jong play ngan puli fi na ka bible Fiu play u khat yo Abraham ay galnong ka bakhat atong kitab Genesis baru Abraham kong ya udan ke tengah jong u Sarah sim tip bagi Sarah kadai ke belengki na kwa fin ngap ay kata takadaw ngalap na ga Bible na nga puli kam tam lele ga kitab ke berim ngasngalngo ay ganigaway balay bo play haba umut ban penan kami gibriu ujiat ia gibriu ke belengki berabor kataru ke dega pelengo yang amen Shwa hot mentang am lengo andrei menshwa nga lengo boleh try mejit ia Sarah boleh mejit ia Rebecca boleh mejit ia Hana boleh mejit ini gibriu ke belengki sudah mejit ia bukum kini boleh mejit lagi boleh say soal apa Right, wali kelat u blay ka barok ka bo blay ule ka Bible ka dega bo mayan nga sa yong nga tagaktien. Bo blay ule ba start ba ka jing start jong u ka dega bo pimla pin perkan. Udan na pa ka plan, udan na pa ka jing temu bo jet iki brio na mga testament barim ka day ka serngi ka dega mo ka dega ta ka symbol ka ba nga mapingi de ben yo I lupai ka kum ka serngi o bangin yo I bo blay plan nangi iya ka ban penlong ingi testament ka betumay menta bangin tip ia ka bashisha fi ia ba blay ujit yo Abraham day walinki Abraham day was say so day wadan sambay ba im hendai u blay ubo bat ka Sarah ka brio ka babrio tang ba ka balinki fi ndahaba u Abraham uyad ba u blay ku khuyu usibon ka jingir khuru ka bala palat baniki we pe brio udah roi adu palat But pinapuli na kitab maaf nga kitab Genesis kalau nang kabakhatsan sngap ngan puli gini kitien Abraham ang ni upay jaka ka but ula sedang ban knyum ro Philip gibriu ki sha knyum gisno si inda haba ki klemla ban pun ber ki klemla ban yo iban kai kedan be ke balingki kim hon ni ke eru but dena kata daw bi puli nang ni ong Onda lala kini ki eru ka kitinu turai ka lawan na Abraham ga jingyo ipau ka daong what chapting ko Abraham nga ngalong ka sti jomebat ka bainong jomega no ko bakraw
Abraham pi Ukraine ublay ang atray Jehovah jo tu ka amen ay nga habang along ubakrem kon. But utray yung jo nga ulong ni Elazar unong Damascus. Kwabe na nga ba ay kita? Abraham ang kami hangamam siya ay sembay ba kami wayo balaka hagayeng jo nga ulong nong yo pateng jo nga ba kami iktinu utray kalawan gumni u gadaong uni unom yo along unong yo pateng jo me and tao ban mi no kay nagkapo jo me uhi ulong unong yo pateng jo me. Sa ba mo ikita kaktin nga kwa pinum kirki. Kani gade gajing ikren na padeng ublay ba Abraham gajing yo ipaw. Beliau ang Abraham mangangalong kasti jome bat nga kabainong jome kanang kabakrawe. Abraham mo ang yung blay try ka amen ay nga na mangalong bakrem kon. Kini ka jingkar kubara o mayo uniyo nong way uniyo mrao basyong yung jonga uniyo shakri jonga Elazar nong Damascus. Kan men to imen kul nga gini aka ba sukot na tanga nga na mangamdan nong yung apateng na mangamdan kon. Ublay ang yung Abraham kami ang utray uniu nom yo long nong yo pateng jo me andre tao ba mi no kay nagkapo jo me utaw nong yo pateng fi ka ta ka ne ka tien ka bang kwa fin snap ha ndala dat nang ni ublay le ni Abraham uang ulay alam ni shabario ulang commitment ta sha beneng mato nyaw iki klor na mela ban nyaw iki ti ulang ro u kum ta ken on long usambay jo me dapat bay ka ta ka tien Fiu Abraham udah nak jeka ke bekluman, nama bumi akun rakyat jadi lenong ke bekat ar, lenong ke bekat lai, lenong ke bekat saw, mentau apa yang lenong ke bekat san. Bawa ke syukur menong mentau bervindu tiup rakyat Islam mah. Nama boleh ukhat di ke pau bedang dap nyau pesan senem kerta. Fi ke taru ke dega ba aimen siam ingi ba nyau pesan senem boleh udang khat. Wani klek ba boleh ulah balai ke bekrau lagi beri ke bengai. Fi nabi pek hang ni Abraham upano ble untranga ngamdan kon re ble o yu mi shabar Abraham but no mi shabar o kmet shabnang nya wiki khlor la damela ban nya wiki bandala det pha nya ble o yu Abraham kum ni kum me yo i ge jingbon ji khlor kum ta ken kin long ki kon chomela ni kum ni ken un roi usumba jme vi kata kaktien da bat bhai ga kaktien kata kaktien kade usumbai ba imnyo Abraham la fimyo e kata finum la binia chikma sngaba kata kaktien kabau bleiwang Abraham uniu shakri jame unum yo pateng hende ubana ka sinkai jame hi unong yo pateng mi shabar Abraham kabamut mi shabar lagi tu jing knyum jing artien nga khwa menyo i ki klora beneng bat na menyo i ki klora beneng memla nyau bat wang Abraham kat ke jing bon gini ki klor kum ta ken ulong sumbal jome bat wang u ai gini ki ktien bat Abraham u yo i bedi ki klor rapo jong ka no jong ka pamot kan ni ki ktien ka bo blai ukrani u karung siya donut jong ubat kalau sembah wa imyo Abraham kabaka Bible kong ndahabo blay wang kat kajing bon jong ini keluar kan lang sembah jome kataga ktin karung hawa Abraham bat ka Bible kong ini ktin ke khat ka bandriu kong ulang ngak hau try bat la nyaw ye katai ka ban ka hok yo ala da fi nget ke ktin blay on nyaw ye kataba ka lang ka hok mlong hok dah kaba pisule hok dah kaba fingai lada fingai agas jaka kaba piu ika linki kam tani ai henry fi yo ya ka kien kaba kaba mon usumbai ba pi dai na ka dang so pi mena sibon ba gi brigi le jinsan ki klam yo usumbai ba ki yo theology ki yo ki jingi kai ki ba bon chat ki yo ki jingi kai ki ba klam dan kaba mangta Baraba kamdan ga ba emang tapi mlaban ponik ek ba crown na dwai man tag skila da bidai ban yo ek jinkia bidai ban yo sumbai ba ubadan ga jing pen kia la ga dai pi bin yo ga jing la ban ona ba bin yo ya ga jing ga ba long jingir khushi ki wai pi bin yo sumbai ba uba pen ki ga jing ja pi ba bin yo long jingir khushi ki wai pi u Abraham ne ndaw yo slow bo play wang kat kejing bon jeng keluar kum taru ulong sembah jame hang tahu Abraham wang try ketagak tien ke bame keren nga try nga nget ka bala nyau ia kata
bagalong ka hok macam play fi dene kita kadaw filap adin bawa Abraham uyo khon doladap sis pasnam kesarak ndai pusnam u Abraham sis pasnam ki yo khon mabalai kila de pun suam dei yo Isaac nregi pun shwa ye gektin ke chom play kata ka de failure kata ka de jing bakla kejing bakla ka basneo palat igi brio gini gini duai bu blem lem ta duai re piklem yo ya ke ktien ka ba im la da kadai pi pin yo e gejing im duai hado bu blem unda ai fi ka ktien Abraham u nget bet ya be duai u yo i jing yu pa re hon ye ta na khwang ni thoi fi tat hado bo bleu da ai ka ktien ga be mal Abraham ong try ga ta ktien me kren ngan bat ngan nge ka fi usa pat ga ta ktien malang sngi ga bible kong la fi pulis tis ki nong rom nong saw ngam dan porshu ga bible kong u ba klem ga jinker man fi pulil nong tis ki nong rom nong saw khot ba khat pra ter bin lap ba ga bible kong u ba klem ga jinker man bo nyo khon henre ulang nge ye ga jinker man bo un jalong mo u pa tan ki bo bon ki jait ben reu chum la pech ke jing las dot no ke po sara limne ke jing no kerta ke jong no pech ke tien ke jong play la fi puli bahal tu sti no ron ko u la pech ke jing ku lar ke jong play namar uda snow scam kata ka bo play la kular ye ka tawla ben penda fi kata ka ne ke tien ke berung ha ka do no to Abraham shwa bapin kadan ka man pun bat ban pun dan kami sembai na kwa ngana fi sembai bo Abraham yo udah sembai uba im jong ktien ka bawan naga cat ko jong play la da fisngo to e gani ga nongrim men tak sngi nganot ban on dan satan na dujok ubala banum ban pen wet la banong no ta ban pen wet if you pinum yo e kamba na mala do play ula ayo sembai uba im ktien ko jong play ha ga do no jong ke e ga bor jing dom ga bla ban kta e ktien ko jong play dan ka weiru kan mau ktien ko jong play ga long ha jrong tam ka basneo man ta kadai bagi brio kimju kwa ba ki mare chani mare chatai phadu ai chani sembai kitin ga jong blai da na ga jing kim tre roban pule ki klamio sngo e bo blai un klani e na ga kitin ga jong pin le chano ba pin shupin shong nong rem la ga jong ga jing e ma ki we pa ki nong rem na kwa ga ne tu pi kum ma la de ong na do mene la da pilapun select clinic Lada filadon ni usumbaya po bal pilapun shibnai na arbnai la ibnai sa ibnai san ibnai salai klinik ang ta tagalong ka badon burom ta baro kini ajing mot ifi le kumta to ngakwa nganong ifi kidi ko polin se po isita rike iga bang ngakwa kan pin ifi ya kan iga ktien kan iga ktien ka belong strong ba ka ba climb ka ba don bor ba bide pin tip balada day ban pun fi don kamil sumbai we im ngap angan pin ifi ngawan ra mentan na Abraham tangin epet mentan na ka naga hana fifi de puli ga hana ru kani ga brio ga de krau ga hana ga lapin khayu Samuel ga de re puli ga ga brio ga de ga naturally ga de ga la banong no na ga jinglong tan rai jong ka hi ga de ga brio ga ba linki but puli na ga ni ga bible taman si puli ga ga bible ko ang kitab Samuel ga beningkong nong ga beningkong nan puli ru khat ga khat ar ko ang kat ba kala yai duai khmal utrai u eli u lakhmi iga shintur jonkate ga hana kala krena na ga donon retang ger miang shintur jonka ga lakhi iga ktin jonkate msimio snow na magata u eli lo tharai ba kala buai u eli u ong ru ka sakat no panong ga buai to da bu no iga ta ga wan jongpa ka hana kala yithu kala ong ru em ku kunrat en re nga ka priu ga ba jinchar ka mensim ya ga wan la ni ga kya ngam shim la di en re ngala theno ya la ga mensim khmalu trai ga kwa fin yo ini ga jingi kai na mar kani ga ga badan kam fin the ye ga do no jong fi khmalu trai ga ga badan kam henry wat la da kala the ye ga do no khmal jong trai ma la ga sngi ka khlem la ban yo Samuel ka khlem la ban ka Samuel ka khlem la ban pun ru ya fi te balai ka dan kam na yo sumbai ba im no blai fi ya kapor ba ka wan duwayang ni ka yo pan ban yo sumbai ba yap ningkong ka yo sumbai ba yap na mau eli lingdo ukren ben ban ni ka fin lap ka ni ka de ka sneo ba gi ni sngi bi brio kim la ban pun na mar ki yo ya ka sumbai ka ba yap
u eli hang ne u wan ne u ong bale pha na mau yo I ka ba ka duai ga jaw don ki ummat ka the la ga do no bat ka ke sintur jong ka su ki gam dan kiten sho ba upar khat ba kala buat kuren benye ka mudur fi daw lungdo upar khat ye ni ga brio ba ga de ga bala buat teng fi ga brio ki per khat fi pila duna pila ma pila klumar na mar ba fi jam fi duai na ma pilong desperate fi klumar na ma fi kwa ban yo no I ga kamba no blay fi dan kampa lat I ga jubab no try pila I kan do jing e palat I ga jing im jong fi yeng ga sem but day na ga ta down ga duai me na ga skibo blay un ai fi ga ni ga jing ai ba pin sngo tho ya ga ni ga tir ga job blay vi ga hana ga duai ga the la ga dano ndre ga klempat yo ai de fi yo ga ni ga jing hi kai me na ga sngi gan pelong fi no rang baro ba pinum ki jing mo fi ga hana ni ga duai be ga duai be ga duai be ga duai ga duai ga duai me la ga sngi ga duai ga le duai ma la ga sngi but ha ga ni ga sngi ba ga duai ga klempat yo ai wat la ka ong yo eli wat nyo ben ya la ka ka ong gumni ka hana ka le thu ong em ku kunrat nga ka priu ko bajinjar ka mensem ka wan ni ka kya ngam sim di hrenga la theno ila ka mensem how try kre ka badan kam ma pindu wa do pindu jaw ma pindu luet ka do no kre ka badan kam hre wallet klan igni ka tien ba ka bagu ka ong nda hadien ka ta ka ong wat nyo ka khonu belia la ni wallet nyo nga ba ka de nong mani blai thau nga ong no kom ta yala ka shakrin na ba na ka badap tam ka jing shitom jonga bat na ka jing pen bitari nga la kren baro shikata kamot ka penina ka bay shonglang yeng kane ka penbitari ka hendrai ka ong u elin daw yo sngo gini ba plem de ba ka bu ai day ba ka wanang ni na mar ka jingjin jar ba ka de ka bri ko bam don kon fitep hakata ka pot bas nga bai ka ta hakata ka pot u blai u ai ka ktien jong ka jingit o lupa u ai ka ktien ka ba im hau eli lingdo u ai ka ktien ka ba im hau eli snga ba u ong kom ni Tiu eli lo yethu ula angro to khele ya ga besok snaba u blaki Israel un airu ye ga taga jinkerpat ka ba phala kerpat na u ka ba mot ka wan ga jing tikina na u eli baru play Ukraine u eli u ong ye ga hana baka day bantip baka ni ka jingduai joka minta ka sngi ong try ngala yo snow ye ka jinger pat jong pa vi ka ta ka ktien ka dei ka ba ai min sim ye hana ba ka ta ka ktien ka runga ka na ka priu ba linki ta ba minta ka khlempat pun yo Samuel ka khlempat yo sumbai jong el kana en rei minta ka yo Shwa yo sumbai na u blay na ka shintor ko jong u eli u sumbai jong ka ktien u blay ka ba im ka ba u blay u ong kumne kelek ha ka ba sok u try u blay jong ki Israel u la yo sngaw ye ga jinker pa jong pa fi ka ta ka de ka ktien ka ba rum je ka do no jong ka hana kampat ia kampat don kampat pun ni ke ina ma ka de ka ba lengki henry mentak besni kala yo e ka ktien u blay ka ba im bi de ka ta dau na kren ni ka ni ka ba kan jamin sim ba pin sngaw to don kam ba pin yo e ka ktien u blay ka ba im bat ka babu kong ka hana ka le kom no marsin yo e ka ktien u blay ba im ka te kala ong ai ba ka shakri chome kan sham ga jing is na e khman chome kumta ka ta ka kan thai kala le no kala bamru bat kam shim la le sa shu ha gi be ki ten ka klem le dom le sngu si shu namar minta kala pun ni ka ktien u blay ka ba im ka ba wan lang ba u eli bau play ula yo snow yo ga jing duai jong ka fi na kwa fin yo yo ta ga jing pinti kana ka confirmation ka ba ka ktien ko jong blay ka da wan fi bat ka da pen scam fi ba ya ga e ga ba pi duai blay ula ai ka ktien fi but ya ka ta nga kwa pin pun Shwa ba pin pun ni ga ba kin do blay pin pun Shwa ka ktien ka jong blay ka ta ga de ga nga kwa nga nong fi ka hana u Abraham yo Shwa ka ktien ba usala ban pun ia kia ktien ke jong play ban us ke sara ke yo yo isak ke hana ke wala da ke duai jam ke yam lu ke klempat yo juba tat hadu bagan yo ke ktien ke im no play ling bau eli bat ke sami nang ne ke selek kemen bat tang khendiat sngi hagaju snam kumbau play kuran ke hana ke yo ban kin thup khun shin rang ba ke yo Samuel uba ke kirtan yo Samuel ka bomot uba ngala pan no try fi de fi pet ye gani ngala olo pai fi ngano miai kriki de fi pet ye gani ngakwa ngano fi de yo ini gi jing hikai da penshong nong rim la ga dai ne em gani ga bang kren ngan puli fi sa ga wai de gi jingja
sakawai de gabangan pun scam me gani balada ga day bepin pun pidi pindan sumbai we ngini page na ga bible kani le le ga day ga ba shai ga ba baro baro fi tip ye gani ba de teng teng im ju pai per khat fi kani ga day ga ba ngan pit i fi kani ga day ga ba ublay ukwa ia ga ban wan ra ia ga plan ga ba kraw tam habneng ma ga khndau ba ga ta ga day ban wan ra yo jisu shagni ga pertai ba on kayu kumu brio ba un im kumu brio ba un mat iga jing e jing iga brio rei un wan ro ban yap kumu brio halo ga ding fna ba un sami pat iga jing tam ba kumu blay un mat iga jing long brio ba un yo ban snot ho iga jing e jing iga brio ba un yo ban ba iga pop jingi ba da ba khat do un sala ban job ba un sa pendap iga plan ga kraw tam ga job blay fi pulin ga bible Ublay wat ya gani galenti ban pendep ini ke plan ban wan ra yu Jesus ini ke pertai. Wat edo saus pasnem la fi kwa ban tip ke tau blay wat do saus pasnem. Mudur ke simpo do saus pasnem man lap ya ki brio ki banot ban ngai ke tinu blay ke em. Hadu mentag singi blay wat ke brio ki ba yo snow no try ki ba yo ke tien ke em ki banot ban ngai ke tien ke em ko jong blay ba dene ke tau khnang ban num slam. Pikin mau blay jet ega Mary ke taisati ke badang sia tek tien balu Joseph. Kampat it ho kampat is song balu Joseph. Kadai ke brio ke badang sati. Ha ka bakum kata ke poru blay ulap ya ka. But one lap ya ke Mary ngan sepuli nang ni uang ke lenong ke Lucas ke lenong ke beningkong ke dekat ke belai phogo ang utau angel ula ong tehaka tuat septim ko Mary na bapala siyam ke jing ai balu blay. Ak mi pan sa pun kon na nagkpo pan kayu kon pan khat ig keteng go u jisu uni long u bekraw ban un khat u kon u ba kletam baru try bo blay un ai u ig ket u David u kpajo ban un sun shara lor ge yu Jacob ala gerta ha ge hima jo uru kan om kotcho ka Mary ka la ong tau angel kum no kan ikan long abang empat itu yu brio na kwa ben singa ba u tau angel ti u le itu u la ong ka Umen sema khot un wana pa ba gaboro ba khlitam kan ka alor jong pa na magataru ye tai ba khot e ba on khan khat khonu blay ha khmi ru ke Elizabeth ka kur jong pa karu kala pun khon shin rang ha ka jinglong te men jong ka ba uni ulong banai ban riu ye ka ya ka bala ju khat ka balenki na ba ka wairu ka kteno blay kan am long klem ka bor Kameri ke shong ke priu ke ada betek tien ke jingmut juga ke ban pen kre ke jani tho ban pen kre ke sati ye tho ban pen kre ke bani khat priu bani kata ke ke bagi priu ke le nda bagi mut bani tho kala ada betek tien bolu Joseph nganut banong kala ye ke le snot nat bagi le rai ban poi ke sni ke bagin poi ke jingken tiu kurem le haka bakum kata ke poru play one ke ban ngan bu na ni one play ke ban intervene da ka wai pa ke rukam ban one ban le e apde But one man pass na no angel what ship there. Pansa pun kon, but pansa ka. Pan khat eu to kon u Jesu na ba ni long no pen em jong ka pertei kon u ba khitam e u try blame na u ye ka ket jong David Ukraine ka Mary ka por ka klumat plim ka khli jong ka. Ka wai na markan se tho. Ka ba ar gumno ka laban pun kon na ba ka dang don ka jingi tek tien. في إذا في ياد بدو بلاي في أبن سنوت هو إذا كم نوع لابن بون كون أبن خم بدن كجيني داي بدو بريو هندي في يو إيان نيبو بلاي وبا دو أنيل Gabriel شاكا يين جونغ نيجا ماري كتايسوتي نشكران كات نمانغام يو أبورشيبون وبا يكتين كبا إم نبنان Uai ni ke kubar ke meri ke keli u angel kong kumno kini ke laban long abang empat itu yo brio kumno tarai laban ka brio ban pun abang empat dan ke jingi teng empat dan sembah jong brio em u angel u jubab u ang mensema khoi u na papa ke bor ba khli tam kan ka alo jong pa ba di tai ba khoi ba an kan khat khonu blay ba kata ke tien ke rung ke Mary ba ngani thu ipi ba ngani thu ipi ke da ong ru na ba ka wai ke tien no blay kam long klam ke bor what ha ke translation English ong na ba mdan ka bamla baru try mdan ke ikiru ka bamla baru play kata ke tien ke ba ong mdan ka bamla baru play pan put ni ke ba crow pan
pun ni ke plan play ke crowd ke America mas ngoto nang kong henry u angel pun syai ka u ai ke ketien ke im na beneng ka bat ndah ba u ong ni ke ketien na ba dan ka weiru ka bam la no play ke kasi ko ong na ba ka weiru ke ketien no play ke nam long klam ka bor ka ta ke ketien ke rung ke Mary taisati wali klet ka basati Ketag ketien ke bau blay pano angel Gabriel ban wanra aga Mary ke rung siga donot udah sembai ba imnya ke Mary bat ketag ketien ke rung sipa ke donot bat ke Mary ke pediang bitip ke ong komno hak khat balai bu bra ke ong ke Mary te ke ong hakmi ke syakri jong turai tu kan long hanga kat bakum ke ketien jong me tiu tau angel ulalek do leka Fika pamut u angel uan ra ia sembai ba im jong ketien jong play na beneng haga Mary bahkan pendap kan kaya ke plan play ke bekrau kan kayo Jesus Christ. But Shwa ban kayo Jesus agado kadon kam Shwa yo sembai ba im u balong ke ketien ke jong play kata ke principle lani kan nong remus kam kapam don brio bala ban yo no play lana piklab yo ke ketien ke jong tuai. Da bat bahai ni jing kai da pelet jing mot la ka day ne am na kwa pa pin pe ba hadu mentaru dan sibon ke brio ke batuai ngan ong dia ki bisu ong ngai pin ngai kum no kai na pin pat dan yo sembai be em kum no kai pin si duai ba pin pat yo sembai be em dan ong fi duai hadu ba pin da yo no try duai hadu bo blay na puli ko bible hadu bo blay na kren na ke tin ke jom blay ta ka ba ngamut ban ong Puli ni ketien ke jomblay ringkat baga mensim ke beduai. Sngap yo mensim ke jomblay. Ai bo mensim jomblay un kren fi na ni ketien. Bana bo kren ai kata ke ketien kan rung sipokan sipi. Kan lang sumbai ba im ga dok no jofi. But nda ba yo ke ketien ke jomblay. Fila ban pun ga dok no jofi. Nganget kini kala long ke jingkerku. Lada day ban pun. Day ban dan usumbai uba im. Ngan pun kot chuang ta. Sngap bahai gini ke kai arsin laisin sngap e kwa finum kriki sngap le shai ru abang namar baganum ai le shai e kwa kanai men tag singi sngap adu le shai sngap yang la shi singi ngan beteng beng ni ke kai kan lo ke jing men toy ke jing em ke jopi pinyo ka ba kraw wala da pisngot ho ba men tanga lengking am don ru em hari da fiyo shwai ke tin ke jong play but fiyo na nga men tag singi bang kren u play u ai nga ke jing kai ada fi puni ke ke jing kai men tag singi ru pila ban kai ki kamba pila pin duai blame kur kui fi tongan duai ngani ko por kupa habang wana khmat jeme ngani ko por na kreni ga nonglim jung ka tin ge jame bara blame it kala ai kupa ngani ke brio bala ka day ban pun day ban la ga day ban ka duai day ban pun bala ga day ban pun day ban daniel sumbai we im trying at duai ngani ko por a blame ai gani ka bang kren men ga singa na sumbai be im singa dot no chung brio try a play ayo sumbai be im gani ka brio shinrang met kan tai ki ba kwa ban kaya ga ege be kraw jisu be it ngat men ayo sumbai be im knang ba kila ban pun shuai to sumbai bikin se yo bikin kaya ga ege ba pau ka ba kraw gani ka pertai try ngada ailo chimega buram ka tenga do jisu mitwai amen. Amen. God bless you.